meghalayapost.news. Ki bor pulit ka West Garo Hills District ki la pyntip ba ha ka jingpynteng ban pynngor ïa ka shongsuk shongsaiñ bad ha ka jingkhynra ïa ki kali kiba ïaid ba ïeng ki la ïoh ban kurup ïa shibun ki tiar pynmynsaw. Ïa kine ki tiar jingpynmynsaw la ïoh kurup na ki kali ha ka jingkhynra ba la pynlong ha ka thaiñ Aramail, West Garo Hills District. Na ka liang u Superintendent of Police ka West Garo Hills District, u Abraham T Sangma, u la pyntip ba ïa kine ki tiar pynmynsaw la ïoh kurup na ki kali ha ka jingkhynra ba la pynlong ha ka 16 tarik u Lber ha Aramail. U la ïathuh ruh ba ki tiar ba la ïoh kurup ki kynthup ïa shibun tylli ki waitlam, ki tyrnem, ki jri siat sim bad ki pulit ki la kem ruh ïa ki briew kiba shong ha ki kali ba la ïoh kurup ïa kine ki tiar pynmynsaw. Ha ka jingtohkit ki pulit ïa kito kiba shah kem, ki la phla ban leit sha Rithor ka thaiñ Garo Hills hadien ba la pynshit da kawei ka seng achik, pyntip u SP. Shuh shuh la pyntip ba ki pulit ki la nang pynjur ïa ka jingpynngor bad ban pynlong jingkhynra ban ïada na ki jingjia kiba sngewsih bad la kyrpad ïa ki paidbah lada ki ïoh jingtip ei ei shaphang ka jingthmu ne jingïasylla ban pynmih ïa kino kino ki jinghuri hura ban pyntip sha ki thanat ba marjan lane sha ka Police Control Room Tura. Sir, आप वहीं खड़े रहेंगे सर, एक मोटर आ जाएगा। हाँ, कर लो, कर लो। आप वहीं खड़े रहेंगे सर। meghalayapost.news.